Kajing kublai ke bakar pang ya pi uri boy news ba shim mi kini ki Christmas message na ki breu ba per na ki nong yalam ba per ban rai kene ka khubor Christmas sha ki breu baro ki ba pej ya kene ka channel ka Christmas hi kadai ka bangi ki Kristan ha satlak ka perthai ngi ken mau buram ngi rakhe bat ngi sngongo ya ka jingwan longdo jong utrai jongi uji sukris haga jutang barim ki breu kim yo iyo blai henrai na ka banta jongi ki badan ha ka jutang ga bathamai ngiyo i yaw ne blai jongi umdei ublai bare henrai ublai ubalawan sa ka perthai kum ubreu balong breu kumbangi ha ke baro light no tang ha ka pop taka ka khubor ka bo Jisu anra sa ka perthai ka gospel jong Lukas ka krensyai kedar ka buram hau blai sa jrong tam bar ka jing suk habaro ki breu ki badon kamon ka babha te ngeu Jisu anra sa ka perthai ka jing suk wan sa ka perthai ban ayangi ya ka jing suk om ka jing suk ka ba ka perthai ka kular henry ka jing suk ka jing kemen ka ba utrai Jisu ju Kristungi wanra telarangi kum gi breu hagi jing trai jing ta jungi ka man na sngi ngi ai ya ka buram ya blai ba sejrong tam klampep ka jing suk kan sensyar ha ka jing em jungi ka ba man na sngi te ka thong jungi hi wei pe wei kalong ban suk ban kemen hangne ha ka perthai henrei kata ka jing suk ka jing kemen nginam yo lada ujisu umlong snam ha ka jing mot perkhat ha ki kam ki jam ha ki jing trei jing kta jungi ha ka ne ka perthai ublai wanra ro ya ka jing kermen nado bola thau yang ai phi ula kermen hangi bangin bha bangin suk bangin kemen te wan sa ka perthai ban ai ro yang ai phi ya ka jing kermen namar haba mangi ki breu ngido ya ka jing kermen ngim don shu ai ngim don shu kano kata ka ha ka jing mot jing perkhat jungi ngim la shu ban khi khle henre haba ngi don ka jing kermen ngi ya cha phrang wat hapding ki jing babon ki bang ya kendu ha kana ka perthai ta ki ne ki por jungi ki por ki babon bha ki jing let's say uneu covid wan biang let's say ha ka kam san hima sima yo i ki jing thut ha babon ki liang ha ka jing ya kendu kam jing ya kendu jam bar ka government lane ha ki banta bo pher ki samla jungi ki wat kam wat jam ki bapang ki kwa ka jing ko jing khia ka jing wan jung ne covid ka pen sir ka pen sme ya ki breu henrei ladangi phai shawneu Jisu nong penem jungi kine ki jing ki bang ya kendo ha kalantia jungi hang ne asla perthai kin jano namar ba uneu Jisu kumbangong ulawan sakane ka perthai ban pen i yangi om tang da ketien ka bau kren henrei da kinuksa da karkom im jungu ulawan sakane ka perthai ula sya syo ula sya sempat ula sya sa narpna ula sya yap henrei haga sengi ka balai ula mi pat na ka jingyap ba ula kiu sya beneng wan ban pen i ba hakane ka perthai wala dangi don ki jing ba pher ro henrei ngin sami pat in sa im rangkat bad te kane ka Christmas mar kata ka ai jing kermen ngi baro ki breu hangne hasla perthai bala se haman na ka sengi ka jing em jungi ya kendo kine ki jing ba pher henrei haba gi phai pat show blai belapen i ngi kanung nung kusa ngiyo ka jing kermen bat ngiyo ka jing kemen ulawan rai ka khubor bha ha kita kinong ap lang brot ki breu ki ba pendap hok ialah ka kamram wat hapring ka jing kriat jong kamiet ka jing dum jong kamiet ka jing dai tha jong ka telang henrei maki ki pendap ialah ka kamram kamut ki lej bej
kilai up be kita kilang broad ki shalom ha jing kriat te kemod nya kendo ino jisu habangi pendap hok ya lagi kamram man lagi breu man no breu uba pendap hok ya kano kamram kabala bensyat hu ya kendo ya jisu ha jing imman nagasngi bat kata gadai ka wei na ki khubor Christmas bakun ki breu ha jing imman nagasngi ngila ban ya kendo ga jing repay so jisu wa ngi ka jing kerman bangin job bat kun gibreu ngi de ban snguhun snukmen habangi pendap hok kelau kamram bon sen gi jingja ka bible ngi syam bau jisu ukar khu ya kitu ki ba pendap hok kelau kamram nang tau jisu hikai ru ngi ka jing snguret kad ublei bakrau wan syim ka jing long breu kadon ka jing ong bau blei ukla long breu kenang ba mangi gibreu ngi kala long blei tenak mentai kitu gibreu kiba persang sya bentuk pertu bod yu jisu ki kelasha ngamong ki blai henry ki kela ki ru khoj ki kela ki bre ku bangi buram balai nabar maki ki pertu bod ya gajing im jong ne jisu uba sngurep uba kela long bre ku manga mapi taga khobor Christmas ha kane ka por kadai na kamanta jingi baro i wei pi wei gajing kenan ga bakrau bau ne jisu wan long bre te ka ga bangi de ban le ban yo ai kata gajing suk gajing keman kabau jisu wan ra se perthai kalong kajing ai buram yu blai hai ki baro ki bangi trekam kajing pendap hok ki lai ka kamram bat ka kajing pendap hok la kamram bat ha ka jo ka por kajing sengurit ka bau jisu la hikai te bon bha ki jing hikai ka bau jisu la ai lang ba ka ne Christmas te ngasuang tangkat to kat ne bat ngingek scam ha kajing im ha bangi kendo sisa ngi oman sisa lada ki breu ki ai burom sisa yu blai lada ki breu ki long sisa ki bas nguret lada ki breu ki long sisa ki ba pendap hok la kamram kajing suk kajing kemen kasan syar kajing im jungki kane gade kajing ang nuat junga kane kajing thrang jong kabalang kane kajing thrang jong jisu ba nginla kata khnang bai niwa kajing suk kajing kemen teka khubor Christmas ke basuk ya phi baro i wei pi wei to blai jong kajing suk un sansyar un kerku kerdo ya phi khnang ba ngi la ban im la kajing suk kajing kemen kajing im baman la gasngi wala prengi bon kajing e ba ya kendu kublai shubon ka Christmas basuk bar ba kemen ya phi